Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Wan la ka jing ya lenti ka don bon ki jing e ka village organization jong ka shnong phot ja ut ka bahab hapo Southwest Khasi Hills District ha ka khat pratarik urisau arjar arpulai kala poi sya ka thong ban yo ple ya ka office tray kam jong ka ya ka balatip kum ka te song village organization phot ja ut la tei ya ka office tray kam jong ka VO ha ka jinglut ka ba san lak tingka Hagani kasngi u MLA ka Maukurwat constituency u ba Renington lengdok tongkar ulalong u kongsan harangkat ka jingedon langgi officer baper. Kani ka VO pot jaut ka don kumba khat pratali ki self-help group kentup ya artali ki PWD SHG bat kawai ka elderly SHG. Laong baleng ba ka jingdon jongani ka village organization. Kalayarap shibun ya ki longyeng ki badai ki khot jong ki SHG ban kentiu ya ka yo ka kot. Haba ai jing kren kumu kongsan hagani kasngi uba Renington tongkar ula ong ba ka kentei ka pastat ka tei yala ka yeng ula ai ka jingero ya kani ka te song village organization ka bala ban trekam bha bat ka balala ban pli sendon da ka office trekam hagani ka shnong nim kong ai ang snem kha ar hajar khan riu SHG ki don ar totally bat hadin kat tu ka de banai kim trekam shu Bat day haga khat nyo tarik banai Oktober ang hajar khat nyo layo ban form ya ka village organization da ki henry tali ki SHG bat hadu menta ki don khat pratali ki SHG tuntup ya artali ki PWD SHG bat kawai ka elderly SHG kate songlang village organization ka penlong meeting shisin shi banai Batla boat renti eki samtali kinorim jong ka rural livelihood mission lani ka INRLM kita kilong meeting tista kemsel tista airam tista siuram tista tho bat bu renti eki kot kisla kate songlang village organization kalayo jingyarap na poko office NRLM khat pralat nyo pusan hajar Kikam pakate songlang village organization kalale kilong way na ka revolving fund layo ban airam sa ki SHG haka sut kabarel kabaar na ka VRF lane ka bol nerable reduction fund layo ban ay kilyang ki members ki ba kam jenjar hapo kawiyo kabalay Layo ban ai jingerap ya ki disability ban ki elderly hapo shnong. Kabasaw layo ban pun khut shnong arsin shisnem. Kabasan layo ban penyokas ya ki longyeng hapo shnong hakador kabatang sanpan tengka. Kijing mentoy. Kate songlang village organization kalayo ban ai kami ki members kum ki cadres Master Bookkeeper lane ki MBK. Kijing mentoy bangiyo banang bantho iki kot kisla bat ban kheng ban dia. Nang ta ki bangsa ki banyarap ban pensuk iki nang sung banyarap iki kam badai bat kabang. Nang ta ki aktif ban pensuk thu ye ki briu shapang kijing mentoy banyo hada ka barung SHG. Ki Community Gender Health and Activist ban personal thu iki briu hapo snong syapang kakot kakia nangta ka livelihood krishi and pashu kijing mentoy baniyo banginang ban rep bat ban ri jingri hapo snong nangta ka livelihood non form kijing mentoy kalong ba hikai iki nong snong ban seng kam lajong Kabaan, lengba kate songlang village organization kilayo ya ikam dilakaw hapo snong daki artali ki SHG. Kabalay, ki members kilayo let training ban risnyang bat training sinaslipa. Kabasaw, kate songlang village organization da kajingya trailang bat ka MGNRES kalayo ban tay ya kanika ying
hakawa ka village organization kala penlut sanlak pengkah. Kalau nggak masuk tenar banyu ba pilaya syafrang ka jingya 3 jam na galing gawio. Bangawan market bok kirweng ya pi ka village organization hakaba pinangla ban trei bah. Ikne lenti bakandon ka jingkiu jo ki SSG hakaba pinyo bon ki jingmotoy na ka sarkar. Ngasukwa ban perkenmau ya pi ka ba baro. Batongin kendo kini ki jinglet be ki ba harukom. Hakaba ngiting ban sim ya ki development ki bawan na ka sarkar. Ki bon ba ki breu jongi ya ki dong ki kan ki badang don kata ka jinglet be kat banting ban sim ya ki development sarkar. Ting bandon adhar bat kumle kumtai. So ki log ba ya kwa barong ya pi. Habakot juga ni hinyo ita ka jingdu nong sudah. Hinong yo jing yo nong ai ru ma kata ka jing perkhat bakala. Hendrai kita ke perkhat bakala hinyo itang ka jingdu nong sudah. Ha ka baki jing toy lagi ban yo la sarkar kinom yo shu namar kum yo bod nanti ya ka ka bal baik la sarkar. Namar kata ni pensuruh pi ba. Bangin dai banyak ting rumah ke baro. Kung ka jat benreu ngi adu nong sibon namar ka jing ting be. Kung kajat benreu ngim dai syuk banya penbon kada ji penting ki bom don nong rem nerito ngi nong slor banya sim merta banya don merta banya bot ya kijing betha nak lega sokar na kam ta ka bet ka piang na ta ka roy ka par jong ngi ki pai ba jong phi ki pai ba hi na sokman mariusgo ya ka wei ka la ka lenti na kam ta jong phi ki vo ya ka phi yo ya ka wei ka la hakabanga ngakwa banyo jingkai bergampat yo hadu mentah. Kijai bisnes ki bon ngala tray bisnes nadu mangarang kena. Ngadei ubah tray bisnes bah nadu mangarang kena. Nadu ki karta khadnyo khaprasna ngala don haka bisnes. Ngala lelo kijai bisnes baro batang gue kijai bisnes ki bangampak le bat nga ikwa kata kali ka banking. Ka banking. Bandon ki bank. Bandon ki bank na kini ki bank rupi ki private company kila bansen ki bank da ka bayo ka license na ka sarkar ban le ita ki bank ban ai pisa ban sim pisa ban le kumale kini ki bank ya kata ka kamar ola posneu ban ong bandala aku igesni bangin long kinong penyak bank la ne bandon la ka jo ki bank ki private bank penong kam ni kata ni posneu so kemen banyo i bakidon kilo jomi ki village organization jomi ki bala yo kalak ban yo ban longkum ki bang ban ya airam anis ko tenat halo kata-kata baki dio jomi ki es jijung ki ya yo lak ban ya tre ya kene ka banking service ngak mi lenti pinda ya pan bhai ki certificate kini ki vo le ki SSG ya kini ki activities ki ka pilale baro sarapan ka certificate na ka office kang bikin IAP kita ki experience certificate bantip lasai na ki VO jongi na kene ka Southwest Kasihil jongi ondon ki balak bangkiu bana kene ka experience ka pila yo ban kamai na kene ki kam ba biya tray menta pila pendon kam haki business ki bahe lese ondon ki secretary ki president hak ba pin yo ka experience yo ki ba pila involve haki VO ba pi involve haki SSG pinyo kam haki private bank haki bank si babon ba haki bank ki badon hagane ka state jongi mentah ikne nanti ba pinangkeu ki yang baro paga ki bokru yang bau belai trai kanda unda kerku ya ki longkmi kum ka jaj benriu ni thai khmat ha ka jing scam jo ka ying ka sam ha phi ki longkmi ikne nanti bahwa kalong ka jing sisa bangi kirong kapangin sim ya ustara bakam khia bankit hayeng hasem Henry hakajaj benriu kasi jongi kalong kami kala kham sim ya ka jingkit khle na kamta ka jing bet jing biang jong ka ying kasem bas nu tenat kumba ong ka ktin ka jong blai ba kalong kami ka bastat ka te la ka ying Henry ka babet ka lit no dala ki jong kikti ikme nanti bapi ki members jo ka bio bapi ki members jo ki SSG ba pher pinlong ki dong te ki yin ki sem jo ki ha ka ba ki yin ki sem jo ki kinang keu ha ka ba ki khon ki kti jo ki kin keu ha ka koi ha ka khia kinang pas ki kadan ba pher ha ki ching pule dong in nom sha elam ba class ai sin pa
Bakidon ki ba ong bam mentoy ban phak pule ki khon namar om yo kam sarkar katakan ke jing bakra sispa na ka sispa hente ye garan di sisa ba kajing le jong uno basta jong ka no ka basta ka khampe ban ya kajing le jong ki bom sim don kajing nang ka sista